Hello, xin pat, khu Blei, phi hệ cái tên trai, cái khu bor này cái bor cái đây, cái jingbha trong Blei, cái pynlong yang briew bun kelab bamut, đây cái jingbitar trong Blei, hai gue pat cái tên, cái jinglap sepang cái jingbha, bat cái jingit trong Blei, cái pynlong yang briew bun kelab bamut, đây sepang cái jingbitar trong Blei bo bitar, yagi pop jong pi bat kanwan ke jingjot namar kata tu kelab mut kata kam dei ke jingelap haga testament ke bathamai edo po jisuan ke gospel jong mat u yonis long banengkong khotwa khat nhiều ong ye ke hukum la ai do Moses re ke jing ai bat ke jisha kalawan do Jesus Christ arjat kini gelenti kawai gede gelenti kepada hukum kawai gede gelenti kepada kajing IA yego hukum la ada Moses hari kajing IA bat kajing shisha kalawan do Jesus Christ ngide banang kuno ban yelap yego gospel la dai mna ban pia ikini artli ke hukum bat ke gospel bat kajing IA bat kajing shisha yen yelap keluar na pulpit bat ngi wanra e jingjot ke bakrau ye ga met Chris babal kong ye hukum la Moses ke jing ia bat ke jing shisha kalawan do Jesus Chris kene ktin jing ia bat jing shisha kene ktin bat ha ke jing shisha ke jumut juga ke dei ka badai ke jing ia ke badai ke jing shisha kalawan do Jesus Chris kemut ke hukum kam dei ke jing shisha uji suan ong mengangalong kelenti ke jing shisha bat ke jing em uji suan singni ke pateng menriu ke ba kup baik daga hukum na do khlik hado kejat ke hukum ke pateng menriu ke ba phong baik daga hukum na do khlik hado kejat bat ke hukum ka hukum ka kentat yigi nompok namar ka hukum ka wanra ka peni bau bleu de bukhoi bat ka hukum ka wanra yega jintip yega pop kumno briew utip bangadai ubapop namar ka hukum ka ong yu bau de bupop ka hukum kedai maka ka wanra ye ke jingtip shapang ke pop hagi stiu pol chi no rom yang peni pi kendiat namar kadai ke berdon kam yangi bantip ye kini giftin hagnong ke balai ke khot ke baar no rom namar kata daga jingle ke hukum orang pun kesan ye ke weru ke dok hakmat ju namar da ke hukum long ke jingtip ye ke pop ke hukum ka penrem yo briew namar ka pen I bau de nong pop ha bau briew yo I bau de nong pop ka wanra ye ke jing penrem bat ka hukum ka pen I ye ka dur ke ba ye ka dur jong Blei bau de ubakhoi ka hukum ka pen I ye ka dur jong Blei bau bleu de ubakhoi bara baki briew ki yo I bau bleu de ubakhoi bat ki yo I shelade baki de ki briew ki bapop ki briew ki batengit ki bom khoi kata kedai ka kelimat ke baki ki jingai no Blei namar Blei namar kimla ban poi shega standard shega ni ke jinglong khoi ke jong Blei baru Blei de start na bom jukot udah ni ke jing start ke bol bore na bom jukot but one do Jesus Christ but one but yo Jesus Christ lakot ke jing IA bat ke jing shisha ngide ban nang ban pia igni artli gi jutang le ngim nang ngin yelap bat ni pen mesau ya ka medo Christ
Kitim em na bau jisu wan chigani pateng menriu kumolo ong kaba dap baik da ke hukum na do khle do kejat ti ki briew ki bomla ban im kat kum ke hukum ki briew ki bomla ki briew ki bom kot syagata ka jingdawa jong hukum ban long jana baroh ki pet na ka jing baroh ki pet no Blei hagawai ke jingilap jong jisu how Matthias kunong pesan kumno jisu ila buong piyok sngaw na em hagat kor bar huai piyok sngaw na em baloong hagi porman barim menom penyap na ba no penyap udah ban hap hagat aga jingbitar ka ba syirkai hynrei ngaong api uno boong yo para jong uno ubadom yo para jong klem kadaw udah ban hap hagat jingbitar ka ba syirkai Mor Jisu wan berong kumni piyok sngaw na em hagapor jeng hukum hagapor testament berim baloong menom penyap kaong menom penyap Jisu ong hynrei ngapan ngong api mdei tang hab bada penyap Jisu hikai hukum bo pen i ki briu baka ka hukum ka wanra e ka jing tip ye ka jing telot jong bri ka wanra ye ka jing tip sepang gepop bat ka jing ka hukum kawanra e kajing penrem wong pijio sngaw na em baloong hagat kor arpunyo pila juyo sngaw baloong hagi porman barim menom klim hynrei ngapan ngong pi sngap ko hukum ngong kumne menom penyap uju ong hynrei ngapan ngong pinom don kam ban hapa penyap briu pishu isi yu kala biang ba pin penyap yu kata kada how Blei kam dei hado pin penyap briu bo Blei nyau ke pop lada pishu isi yo pelok jong pi u Blei u penyarangkat i kata kejing isi bat kejing penyap briu u Jisu wan bat hikai hukum hagurukom ke ba shaib habat ba kibriu kin sngaw kut lat kim lat le namar lada tang shu ong menom penyap kemot kin sngaw kemen ba namar kim penyap Jisu ong pijus sngaw em balong hagi porman bari menom penyap pai ba jong namaru hikai jong lom jong oi tigi kemen kan gitu bang penyap ro Jisu ong hynrei ngapan ngong api lada pi isi u pelok jong pi ban hap ji bishar wa syirkai wong pi Jisu sngaw na em balong hagi porman bari menom klim ki pai ba gi kemen namar don pren ki gitu bang klim ki kemen oi hynrei Jisu ong hynrei ngapan ngong pi uno bang mudur sniu ya ka briu haga donu ju ulah klim so Jisu wan ban hikai hukum hag rukom kabau briu usngo kut lat khoi barun ong plan dei tang bangan hap klim kenang ba on nyoy ngaba klim hare ladang asu perkat sniu you know na perkat klim you know kata kada ke jingklem Jisu ong lada pimut ban lek beneng dagani hagat khot lada pipuli khot kaba kalnong kaba sanhi hagat khot kaba arpo Jisu ong kumne nga ong api lada ga hok jong pi kam tam ye ga hok jong i parisi de lele pinom yo rung haga hima ki beneng snapa Jisu wan baru yang ong ne lada ga hok jong pi kam tam ya ka jong kin parisi de lele pinom yo le Segi hima ki beneng. Di dalam kibri kiba persang pan kesan yang hukum bagi orang kumne. Ki orang mat bakat nyo. Jisu wan ong hakmi ngalawan ngam syong lawan yang ban pendam no ig hukum. Hari ngawan yang ban pen scam mereka. So kibri ki jet igni kot ki orang ngam syong lawan yang ban pendam hukum. Hari ban pen scam mereka ki orang pay Jisu wat kleman pendam hukum. Ngam ong Jisu kleman pendam hukum. Uwan ban pendep ya ka kepala tok hukum nisha. Ketuga ketin ngawan yang ban pen scam mereka. Kam dei pen scam mai jisha kam dei pen scam unong translate ke Bible si ubakla namaru translate do ktin pen scam kam dei pen scam harega dei jisha pendep ngan puli pi Bible pare think not that I'm come to destroy the law or the prophets I am not come to destroy but to fulfill kiba light school kiba nang pareng kismo to fulfill kemudian fulfill mdei pen scam fulfill kemud pendep
Pendep ye ke, pendep ye kepala thok, haga hukum jong Moses, syapang jong Jisu. Te kibriu kiwan me pulai ka pe Jisu umshawan ke ban pendam hukum, ukrem pendam hero ye ka. Uwan ye ke ban pendep ye ke kepala thok. Umlak ban pendam ke ke bakla. Uklem wan ye ke ban pendam hukum, uwan ye ke ban pendep ye ka, ye ke kepala thok. Te syubuk mentah hengan opi, syubuk mentah. Lada pi ngide ban yo jimpen im daga hukum. Te Jisu ong gumni ong lada ka hok jong pi. Lada pi kamai hok daga hukum. Pilak ban pisngo hok, pisngo sarong hai tai jinglek hukum jo pi. Bat pi yang skam hai tai hok jong pi ibadah hukum. Jisu ong lada kata ga hok jong pi kam tam ni ga jong ki nong thok bat ki parisi. Da lele pimla ban rum shege hima ki peneng. Kat nomor pren jo pi ki basngotu ba pi tam ni ki parisi. Ngala bonong ya baroh ibi osro ya gani mdan weru briew batam ubatam yu parisi mdan batam ya haga be dapat ka hok kepada hukum mdan weru batam yu parisi namar kata pidai ban admit pidai ban pediang ba pintam ni parisi pidai ban tam ni parisi kenapa pinyo ban rung shigi hima ki beneng. Blei uji Ukraine kini kenang bo briew un yo isile de pleng da lelero la hado katte wan ai de kam yang na de tang persang namboy. So 9% namar kum yang briew. To Jisu wan shigi ke pateng ban briew ke ba phong me de hukum na do klik hado kejat. But nabo Jisu Ukraine kum ni ka wan ra shigi briew ye ke jingsno rem ke bakra namar kiti baroh ngimla syuk ban le daga pat kelenti namar hab ban tam yu parisi de ban yo rung sebeneng daga pat kelenti naga taga dau Blei uwan daga lenti jong ke jing ban pan imi briew hapo kuran ni kini khti nu Jisu ka wanra e ke jing pan rem ke briew ngan penipi ke bag hukum gale ke kam jong hukum ke ban pan rem yu briew hagalong ban briew jong ki stiji nong rom ka sti ka ba Kesti ke ba siginong korin. Kesti ba nong korin, kalong ke ba lai. Ngan poli pigit kot ke ba nyo. Lada kata ke jing sekri niam jong ke jing namar lada kata ke jing sekri niam jong ke jing yap. Ya ke bala thok hakimau. Ke kata ke jing sekri niam ke bala thok hakimau. Ke de hukum jong Moses. Kalong ke ba don burom. Tat hado bagi khon Israel kemla ban khmi shan jing bakot. Kimla ban kimi yaga khamat Moses namata ga burom ka ba hakmat ju ka burom ka ban sadam no da kham tam katno pitrai kata ga jing shikriniam jo mensim kalong ba kham don burom kumut shikintin ong kumni lada kata ka burom lada kata ka jing shikriniam ya ka bal thok ki ma kumut lada ga hukum Moses kalong ba don burom sangalo pi ka hukum Moses ka don ga jong ga burom hare ga burom ka ba ya ja no to ong lada kata ka hukum jong Moses kalong ba don burom da kam tam pitara katno kata ka jing shikri niam jong mensim ka jing sha kam de jing shikri niam ka de ka ministry mot ka jing shakri kam de jing shikri niam jong mensim kalau ba kham don burom khot ba khandai la da kata ka jing shikri niam jong ka jing penrem kalau ha ga burom da kam tam kata ka jing shikri jong ka hok kan kham don burom nomor kumni pesa upolong kumni ka jing shikri niam jong ka jing penrem. Kaya kita kecil sekri niam jong kecil perem, kadai kecil sekri niam kepala thok hakimau. Kaya kita kecil sekri niam kepala thok hakimau, kadai hukum Moses. Tapi hukum Moses kawan ra kecil penrem. Balai kawan ra kecil penrem, kawan ra kecil penrem namar Jisu ong umdan batam yu parisi. Te umdan batam yu parisi kemot baroh ngihap kecil rem. Ngimla ban kesan, dah kecil le. Namar kata kau pol ong umdan bayok ye kecil kesan, dah kecil le hukum. Namar kata kau paushna bau bahok im dah kecil ngeit. Te pila tip gini ke ka khubor jingane ka por gade gune ka khubor jingane gune ki briew ki kylla bamut dei namar namar bayalap shiki hukum haga Bible haga South Gospel Matius Markus Lukas Yohanes ki briew ki kylla bamut namar bayalap ki ya ka hukum ki kylla bamut namar baki yo Jisu bagi yoi ya ka jing jong Blei
ngam pen ipi gawai na ginuksa kay ga pelong jo Zacchaeus bon kala bamut hagalong ga khat khanda jong khat khanda jong ga gospel jong Lukas ula rungte hak ula rungte bat ula yat ambai ga Jericho hakim don wai briew ba gartem Zacchaeus ubalong ro ukhle jong ki nong krong khajina bat ubada rius pa ro unete uda kwa banyo iu Jisu ngan kali shwa mangai pi balai Zacchaeus kwa banyo iu Jisu balai ukwa banyo iu Jisu namar kala don kanam Shapang jong Jisu. Berkata kan nam ke bau Zacchaeus ujiak semua Shapang jong Jisu gelong. Kumno bau lemak yaki nong pop. Kumno uya lok bat ki nong krong kajina. Kumno uya lok bat ki nuti. Kumno uplut por bat ki briew hapo Galilee. Kumno ukot iki kumno besar iki beduk. Kumno ukot iki briew umju ukot iki nong pop. Pada ukot iki ki lang brot ki baklem nong sharai. Kumno ujiak semua. Kumno bau umat yaki kentai. Kabagi kem haga por bagadang klim bor ong kukun ngar ngam pen ko gabriu ngar ngam pen rem ya pa to kele wat le pop shu ujio snyo ba uklam bran themau ki bo yo snyo sikata ga de haga hukum jo Moses de balan themau yo hukum kita gibriu hende ha bo ujio snyo ga ya ga khana jipang kum no bo Jisu umap yegene gabriu bat umlan themau ya ka ude mo ba khlam pop la do kwa balan themau ula balan themau nomar de tamu ubom duna ga pop kita lagi berak ki mau ke mut pan them ya ka kita beri pop sudah nata ro Jisu ong uno na pedang jopi batharai ba bom don pop tolen them mau shwa uta te ki phet namar baroh ki tip ba ki don ni ka pop la do Jisu ukwa pan them ka ula namar udai beri ba khlem pop here ka kam jo Jisu kam no wan pan ya beri kam long kam let ban them mau ki ba pop here ban wan ban kudop iki ngano phi ne ka hukum ka be iki briew shijngai nawar ki yo i ki briew ki yo i yo Blei do bokhoi here ka jing ai ka wan ban kudop ye ki briew ki ba pop haga to ga jaka ka ba ki don kam lele bat ka nam ka bo jo sngo ka de kumne ba namar ba uyonis ujila ba kumne u Jisu nong Nazareth u Blei lo penslei u do mensim ba khoi ba da ka bor u da le keleng u da le bha ong la ba u da le bha udah lek bah bodoh penkia ya baroh ya ban bain do kusoi namaru Blei udah don lembat u baga khten ka Zacchaeus yos ngau Shapang Jisu nong Nazareth ba udai ma uta nong suspa uban sang penyopat ya himah Israel ba udai ma uta ubala penslek do Blei ubala thung do Blei bat ban bek soi ban penkia iki beri ban lek bah ka bo yos ngau ka de kumno ba namar dari Blei kamane harum kendiat akam shedin kendiat udon way briew uba malak uba dakhrom makia halanti kay ga bajia ujo sngo Jisu uyai na gada halanti ti hat khot bala besan leno khat pran khot la besan pode kam shirum khot bakan riu ko ti habo yo sngo to pai ba yai na gada halanti mnei ba u khlem yo i pai ba namar ba u matla hero yo sngo ba bono pai ba ya bot ya ja ne ga lanti ukli ja ayu kai ba ja kat balai kat ne pai ba don ki bri ki juba ki ong namar u Jisu nong Nazareth u ya ne ne ga suro mar san yo sngo ba de Jisu ba ya ndro pitip kai wala ka Bible ko u da perta da sur ba jam ong ko Jisu u kon jong David to isnai yanga ka jingkli de ne kumno uni umat la unang Marsan yo sngo ba Jisu no Nazareth kumno unang ban ong ko Jisu ko David to isnai yanga kadau ga de namar ba uju yo sngo Shapang Jisu bat ka nam ka bo ju yo sngo Shapang Jisu ga ka nam ka ba thiang ka nam ka bo ji u yo sngo Shapang Jisu ga de ne ka khtin ga bo yo ni su yela bo kumno Blei lo pen slek Jisu do mesim ma khot ba de ka bor u de le keleng u de le ba bat u de pen khia ya baroh kejak jimpang bat mauru umat la baru tipu ong kan nete ga pali jonga ba ola yak mentana lenti bat uju yo snow ya kan nam kumno lo penkhia uju penkhia ibru na kata kada umat la baru khot kerpat uju su ong Jisu kon jong David to isna yanga kumno tipu do kon David namar uju yo snow ba gibru uju keren Kejio keren ba udai uta ukon jong David uban ngingi ap
Utu kun usembah bahir pateng no David uban sansyar haga ket jong David udai uta. Bat kadai kesno jong kadai Nazareth. Kumno ulet gi kamba keleng-keleng bat gi kamba gi toy kum ujiyos ngau syapang Jisu baru de kuat dik ban yoi mar senti bodo Jisu ba yak nang kata lenti udah yang baru perta repetitif ke baca ki don ki briew ki bakam ni ban perta ki kumno mentip bodo kon jong Blei mlong ban hala selenti kumne mlong ban penwit yo kon jong Blei namaro ya kon Blei ki don sibun ki briew modur kumta ki mod ba kon Blei de mlong ban hala kamtam hayi manere de mar bo don ko no Blei bar don Blei hayi mane mlong man ya hala mlong man penwit le pi hala u Blei usngo dakli u Blei usngo wit na mar ba ulah temen ba nana penang ngi ki Blei ba berkat u Blei long kumta ban keren kum ni kum makeren manga ki mod ba u Blei umsngo kenjaman sim Deban na keren na kya thau ba khnang ba u Blei unso kenjaman sim bat un preng to gicing keren kumni ba keren hani tharai ba u Blei usngo don simon gi Blei mudur u Blei udah bela temen ba udah nunjuk temo bala sapup ha nyuk temo kum jong Santa Claus badu phong ru tu pia Santa Claus bana tau phong yo yit khamat ki ba million power not u Blei ba ki mudur ba u Blei u phong overcoat nang tau phong yo ki but mithun baru don you ding do jong Santa Claus but ki perkat bo syong me suki chai kumne namar bala slem palat temo la temen ba baru page sya khando baru yo i mano ba laptop usim yo ding do jo baru pudo khali pudo haleluya ki mundur yo Blei gumta ngana topi na kata ka daw haba ki keren kum ki temen ba ki mot ba u Blei us ngo bang gumto ban keren haye mane ngana topi gai beja kadon ke por ke ba ki briew ki khang namar balik ki khang em ki khang namar ki mot bo Blei wit ban hala kadon ke por hagat khot ke ba khat sang ki wan ki kimi ki pa ki wan ra ki kon jong ki but kenapa Jisu un kedop ki my goodness Jisu don ye kene ke jinglong rangkat bagi kon rangkat bagi kena ulong ngom ki kena tiga wan ra kene kimi ki pa ki kon te kedop ki but ngam tip le ke bo le ngashu murder ba u ya le kai bat ki namar lada Jisu ulong kom ki rang ba niam jong ki ju kum ki temen bersan kum ki doloi sorry ndai doloi kum ki lengdo lada ulong lada Jisu ulong kum ki mdan ga kena ga wei ro ga bawan ju ngeit Jisu per nagi longdo uper nagi nongtho uper nagi wei pat ki parisi nag ta ga daw ki wan ki khna pitip kai baja ki sandram chu kyong ha ga khna kumno pi puwit yo khon jo Blei pi puwit yo Chris pi punwit yo na punwit khna am arish Jisu ang kumno ang wat kan ki khna bekin wan hanga sha ki bekin wan hanga na ba jong ki long ge hima ki beneng pile ba ya mat la mat pe pimut ba Blei de ulak temen mo bat haban keren bat jai kenang bon sengoto dan gi Blei ki bang u Blei sengoto haba pi duai lang bla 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 duai tau duai to petra u Blei sengot la la ban ap yeno sngap tu jin duai jong to ne sngap jong to ne ni mundur u Blei kum briew ban ni ong u Blei so tho shu ban sngap mano ba duai mano ba ka jing duai jong no ka to ngi perkat bakala polat yu Blei ado kata ta Jisu ong sha ye khna bakin wan hanga na ba chongki la da pim la ban pdiang ye hima Blei kum wei ne gi khna pim la ban rum shi hima ki benen haleluya bat ha jo ko pot kine gi bru gi khang yu ni mat la ban pertang su Jisu ke mo Jisu le ke e gi ba ni mat la le ka ba bol kom udah perta kham jam shu ong ko Jisu ukon jong David to isna yanga larangan ne sa haning la ban ne slem ke e ga bja yu ni umat la hare gata kam de ko khubor ngakwa phin yo ibo ni umat la ukwa ban yo i palat bat uda kwa bon sin man ke sni uda khwilin ti lano utau Jisu Christ unwan lano tau nong Nazareth lano tau Jisu ban Nazareth unwan ya ne ga ni lenti uda krong makiaman ke sni bat
udah kemiren tiro bonwan na kata da mar sentip bowan uperta de surbajan piti go ujisule ujisu uyeng babul ko he stood uyeng ba ong ke ba mekwa bangan le me ong atra nga kwa bangan yo ipan baru jisu lepen khai hallelujah ke ba Zacchaeus uyosnyo ba menah kani nama raga dekat hal no bekat kendai mata uyosnyo ba kumno jisu ula penkhia yo to bermatla besyong halenti ka babul ko ong te mar sentip haleluya mar sentip bau jisu uyai lang ba ka Jericho Zacchaeus ka babul ko ong udah kuah ban yo i jisu ban mar bu umla ban yo i mar pai ba babon udah mare ban udah kiu we ding sikamor ban udah kiu halor tau ding na bau jisu ya na kata kalenti poi hata ka jakau lo kemat jirong bon ong ko Zacchaeus to hier kloy na to ding na ba haga ne gemit ngan sa haga ying jome pide be so to ai u nong krong kajina u nong krong kajina haga to ka por ki yo i u ba udai u bayaran kat dor bat ka kentai baklim ami ba ka kentai nuti baklim lo bujo he te udai bru ba pop hak imlang sa lang la nyau yu ku mu udai ba pop da ka balang da ka nyam jong ki jiu la nyau yu ba de ba pop bat ndai tang ba pop udai u chief udai u khle jong ki nong lum khajana kamut udai u khle jong i ba pop baru deru berus padu tata jisu wan bonong ko Zacchaeus to hier kloy had kot bonriu to hier besan hier kloy to geding na ba hakan egamit ngan sa hayeng jome sngap jisu lambong Zacchaeus ka khobor janga kadai ka jingbha jong Blei ka polong beri bon kala pamut mdai ka jingbitar jong jisu yang bonong khlemong Zacchaeus ngatin mena bo pop mena beri ba bam klop ha do kata ta pai ba swap pinyo pai niu khandai khuk bu kiu jirong uni deu ba bam klop hey pnm baroh ptbu banu chief of the tax collector ude president jong ki bam klop pai niu kiu de ukhlem ong tau ong Zacchaeus ngolong ami mere ban kala bamut na tu ko ching bam klop jome mere ban kala bamut na tu ko pop ko jome lam kumta ngan wan haying jome mem tip bangai jai nang ni na nong ba Jericho to hier kloy mami to wan je khmat bat to kala bamut mai ukhlebong tau omai Zacchaeus I like you man I like you oh ngai bang palat eme pe Zacchaeus pak reniang jome oh my goodness I want to stay at your house tonight. Ngakwa ban shong ayeng jame. Ngakwa ban sabat me mata kami. Penga iskun palat ya me. Hallelujah. Jisu iskun yo Zacchaeus. Ngamar por lengkot. Hak jok por bo de rubri bo ruspa. Odo tambo ruspa na gajibam klopat, okay? Namar de briew. Ubabam klop shisha. Paga Bible ko ong u Zacchaeus od hero klot na ta kading bo ong. Piti balik her kloy ngam perkat kumni u kenin bai threat kumnu yo i nga te piti balai hak itu ke por yo briew uba yo briew rangba briew ban sumare har sorok kalong kebalek ran haka dustur jang gijiu bat ngala ba mudu di gene we Zacchaeus namar ba peli ba kwa palat ban yo i yo to Jisu namar ka nam ju kadai ka nam ke bathiang ka nam jo ka saprian keleng ada ka polis na hapo Judea Jerusalem mat chalandet ke Jordan haga Syria borok ko ka nam jo la prian bat na kata daw ko bon yu ba kumu e ta Jisu u ba per na ke wai pat ke runiam walau dei u kon jo Blei pen ban u per long kum ke wai pat ki Farisi nga ko bon yu ne briew ba kraw umare bat ka boy umare ngalaban ya ida se kibru kiba pekna jingkhang yit yo I ubamare kata kam don bo Bible kata ka dei ba yuthuk khana de makhian kata ka dang tip ha kumnu ban dia ban interpret Bible kum ne te umare bepli kiu Jisu wan bo pe u tip bo don Zacchaeus sajrong baru khmet bo ong hier kloy ngal wan yeng jame mata khmet ko ban bam bat ne
Zacchaeus mat sung yok sung kata gihtin jali jo om jong Jesu. Hiar pe word bagi Bible kong la pediang sung bhai da ke jing kemen. Jiklu Jesu khlem ong ero jepang ga pop jo. Ong mangangan wan ha ga ying jo me compare kum no melong compare kum no ga kini gi briew gi pet me ngati me de president jong ki nong lum khajana. Hynrei ngakwa pan sa haying jeme menta maglupor kapan kemen palat ngam tip ke Bible kami thu hynrei ngala bamudur le sepo jau umaro uyang pitip kai beja Zacchaeus ongkumne kokenrat uong ini ikhtin had khot ka pra Zacchaeus la yeng joy bal ong ho try ha khmi try si teng ki jingdom jing em janga baroh ngan a si ke bedok. Bade kata baroh ru ke banga jubam klop na ki briew. Ngan siu sao sha. My, hallelujah. Kaya ke pelong yunu Zacchaeus bonong si teng na ke jingdom jing em janga ngan a si ke bedok. Uji su klemong yu si kenten ru. Zacchaeus pek chene namar ba melong mahajon palat. Te kene ke pisah ke meyo na ke jimbam klop jeme medeban kelama mot shwa Zacchaeus. Ngai i yo sang jong jing thang ha ka do no chame namar ba me dap da ka jing bam klop ka office jome pat baroh ki badana po jome kire ke bam klop sudah namar ba me yalam me ka ki kordit jame Zacchaeus ba me kelamut no uklam ngumta usu i je usuan balong ngakwa ba pulut por ba me Zacchaeus ngakwa balong look to me I want to be your friend man I like you but masih belum ta ukemen palat borong siteng mundur siteng naka jingdon jam ju kemut ke jing ruspa jung Zacchaeus kepala palat siteng naka bawa donun ash ke bedok baru ong hukum ni naka bang bam sap naki briew ke bam klop naki briew ngan siu sao sha my ke spa ke jung Zacchaeus bom lak batai hereu Jesu shikentin ru klem ong uklem ong yo Zacchaeus kepada shisha yurus pa anrung ceg hima kibeneng uklem ong ta uswan baru i ju upek nek se ge yeng sem ju baru briew bamahajon baru briew bedak bedon bedak bebiang bedon bem Jesu long conscious poi perkat ci kita jindon jm ju ke ba ukwa gade ngakwa man job ye ge dong no jong Zacchaeus Mdei bang chong memtip Zacchaeus bang ada kun jong Blei memtip Zacchaeus bang ngam ju itna yigene girukom yigene jinglong jong me ke pemedon Jesu lam ong Zacchaeus utip ba u e de kun Blei ke ba utip kadai ba Jesu penrem yo ke ba yo i kadai ba Jesu klam penrem shikentin ro ushuan baru e jo ke Bible gong kumne khot ba khandai ki briun ba ki yo i ke ta ki ong yigene kten ki ong ha ade khot ban riu ki ong khot ban yau ki ong hai ulalek don shibun ki briu ki ba khnyom ki ong ulalek man ta se ge yeng jo bapop ban bam jamet sa ki briu ki tip yu Zacchaeus ba de bapop ki ong ulalek se yeng jo bapop ma ban kapen se yong jingmut ye ki snow hak ha ka to por ban tip ban yo i bo new kon jo Blei u bom don pop hu Hare penban uwan baru bam ja hajing jong bapop. Daka hukum kata kam lak panlong ban ubaklem pop unyelok baru bapop. Hapok jong hukum ubapop para bapop ubahok para bahok. Namar ga pop bat ga hok kim juyelok. Hare hapok jong ga jing ai kam tengi ga pop jong no kawan bat ka kedup ka serput serpai ye ga jing mong jong Zacchaeus. Bat ga ing pelong Zacchaeus ban kelap mon. Om dei ga jing lap Mantara wan jumai mem tip Zacchaeus ke jimbam klop jome kan penjat me kan wan ke corona hayeng jome kan penyap ya ke yeng jome mem tip nem wan jumai kan juan ke nem sneu kan sawan ke jingjot ke balap kordet ya me lam name kala ke memut no hallelujah usuan ban su iju Zacchaeus Zacchaeus that's it. Zacchaeus ukala bamut hang tu. Ang panipi sagaway na tangan pankot. Kanong ga bakhanda jo Matthias. Kaniro kadai ga jing
kenir gede ke kanas pangu wehi unong ukerteng ukerteng Mathias kababul ko khot ba khandal no ba khandal Mathias Jisu lo yai lamba ye nang ta lo yo iwe briew ukerteng Mathias ubada shong ka office khajina jo Uneu Mathias de unolum khajina uba shong shuki jai ushong office jo udon ka jong office Pwede ba sumato ginolum khajina amde gitu ba shong hasuro ginolum khajina de briew ki ba ruspa ba kidon ka jong office kidon ka jong ka company ba kumno ki penya kidon ka jong office ki penya ki kampisa nanta ujisu uyo iyo ba shong office ba dong Mathias supay ba dong tobo dia nga ba klem martatin klem keliang ketin Uzakias amin Mathias yang jai baru bodoh Jisu kejingkili ini kumno tiban bodoh Jisu namar ulai juyos no sepang kanam jong Jisu kanam jo kade ba umwan man penrem briew kanam jo kade kumno ba yela pu uno bawan hanga ngaram kentai dalele ujuyos no sepang ki kamba bha ki Jisu le ngam don kamban subata pi ka bo juyos no kade kene Kebujuan snow sepang Jisu gede gini. Hal no bakat pra kami usikri jenga. Yo bangala jit uba jenga hawa ka mansim jenga ka syam sngopha. Ngan bo mansim jenga hau ong try. Bat un pen ya ga hok segi gentle. Te om yele lemne om perta. Om yele lemne om perta. Lemne om don bayok snow ga sur jo ga lentish nong. Om pen kenyu ka balamong. Lemni unang pelit yo sai hon bala sak tedem tat hadu bo un pendep ya un pa yo hok haga jingjo pitim ne am ka eg ministry jong Jisu ka jing sikri jong Jisu gede gene bo jupen ken yo kha balamong ju pelit yo sai hon bala sak tedem ka konteks jong gene pilap pim umna po Bible kamon ayu hera de pipule ga Bible baroh ga wei hagi sa gospel pinlap bo tau sai hon bala sak tedem utau kha balamong kita gi briew bapak gi bapra ki badai gi gentle kita gi briew bokrong gi malak man pe kita gi briew ki bomdon kita gi briew ki bapra ki balwet ki jingem ki briew ki ba ukha balmong baru saihon bala sak tedem babal ko ju penmong ju pen yo kha balmong yo sel Mathias yo sel yo yaga nam jong Jisu bolong kumni banang ta da klem ardatin ubot pitip gay baja nda bo ubot Jisu ulai che ying jong khot bam tharai yu ga babal khram record re khot ga ba shupo ko te kala jate kat bo dong shong bam haga ying shong bam te haying jong Mathias ken Shibon ki nong krong khajina bat ki nong pop kilowan bat ki shong lem bat ki senran ju hallelujah ngaso bang ini khot namar ka shibon ki nong krong khajina bat ki pop ki wan bat ki shong ki ba hok le ki wan namar balai pitip namar ba Jisu wan nam tai ba hok kum tahi kam shirum ki don ki bri ki bakali ki balai ki don ki snohok ki wan mat dikli yesen ran ju balai kendrat jang pi yo bam lem bar ki no pop bar ki no krong kajra bagi pop Jisu yo snow gene baro ki ba khia ki don kam no pen khia ki ba pangkeng ki don kam no pen khia nang ta khot ka ba khandai ko namar ngam shongwan ye ga ban khot ye ba hok ngawan ban khot ye nong pop shige jingkala bamut saba ga khubor ja ga de ka jingkala bamut ka jingbha jong Blei ka pynlong ki bikin kala bamut omde ka jingbitar jo hagi saw gospel baroh ko pen yo ke ministry jong Jisu ka ministry jong Jisu ga ne bo ju pen kenyu kha balamong ju pelip yo sa hon bala sa tedem tat hadu pun pa yo ga hok hagi jingjob te hagi kerteng jo ki gentle kin ya kermen udah briew jong be jing kermen udah apa dan juga jing do jing kermen baroh udah mau ke kerteng juga jing kermen but ka Bible ko Jisu ikini tir ngam syam lawan ya ban khot ya gi bohok ngawan ban khot ya gi pop syaga jing kala bamut
Ka jingkala bamut ka jia da ka jingbha jong Blei om day da ka jingkho jong. Hello. Ka jingkala bamut ka wan da ka kalimat ka bagi briew ki yo ibo Blei long babha. Ka jingkala bamut ka ba shisha kam wan da ka jing yo ibo Blei long bakhoi. Uno briew yo ibo khoi umare. Ran ka por ka ba Petras lengkoi haduriao. Mar sentip uyoni soong hakami utrai udah utrai. Mas ong kumta ka Bible ka ong hadin ba kia tongdok ha. Te kilangat sibon ba bat u Petros au uyoni soong udah utrai teme udah utrai. Mas ong udah utrai hana. U Petros u kenti seduria berong kotrai to khele no nanga namanga de briew bapop. Pitip ka kalimat ka briew yo ibo de bapop ube yo try. Ngakhlam mga ka Bible ka record ka ong u Petros ong kotra to khele no nanga namar ngade u briew bapop. Slow day hok te ba slow day hok ba jisu cut you slow day hok ba jisu idol khai u jibon. Namar u yo i de u bapop. Ka kalimat ka bapi yo i ya ka jingkho jo Blei. Kata ada ka kalimat bapi yo i bapi pop. Kata ada ka kalimat bapi yo i bapi mdone ngam ong ba ka ba kala ba hare ngam topi ban naga banta jong ka jingkala ga mur ka basisha. Ki briew ki de ban yo i bo Blei long u ba. Ki de ban yo i bo Blei long u ba dap de ka jing i. Hagi saw gospel baroh pi kwa pule ka ministry jong jisu ga ne bo wan ban kedop ban sarpai ye ki ba mong. Umwan ye gaban pendrem briew, umwan ye gaban penjot ye gi briew. O ngam sholowan ye gaban penyap briew. Ngam sholowan ye gaban penjot ngawan ban ai ke jing im ye ki. Unong to uwan ban to ban penyap ban penjot reu khon briew uwan ban ai ke jing im shigi briew. Kene gede ke jinglong jong jisu bar jisu don ye kedur ka bajana jo Blei. Ba dai mu u ba ye tho shigi briew u Blei long we. Ba ngam sholowan am tai ba hok. Dan kam ye wan tai ba hok. Nan kam sholowan mar gila ye hok. U jisu